berngem thma ukhawaja Asif ka Pakistan ya ka India halor ka jingete kular jong kawa Indus ka khubor na New Delhi ka ong Menteri ka Meda jong ka Pakistan ukhawaja Asif ka si ublei ulam ham baka Islamabad ka laban pendon kam daki kam sipai lada ka ngej baki jingle jong ka India halor kawa Indus kibu jingma ya ka jing singan jong ka jong ka Pakistan kaba lapin jur ya ka jingkan Persia apedeng ka jing ya kan at kaba nang jur halor ka jing ite kular jong kawa Indus kaba lapin sange habaya keren bat ka ARY News u Asif ulabatai ya ka kamat ka bakongsan jong ka jing ya dari bat ong baka Pakistan kanom artatin ban jubab lada ka yoi ya ka jingma ka bakrau ya ka jing yo pendon kam jong ka syaka jong kawa Indus haka klimat ka bangis ngau baka jing singan jong ka ri ka jungi bat ka gade ka benta jong ka jing singan jong ka ri ka jungi ka sya berngem nginlet sya ka thama Persya ya ka India sisya ulaong ula jing mudru baka Pakistan ka baya kendu ya ki jing ya ka ka laban le ladadon kidak baka India ka ya state ban khanglat ne pen kala ya ki jing tuj hapo ka jing penbet ban ya sam ya kiwa kane ka jing kren ka long hadin balami ka video clips jong Menteri Jal Shakti jong ka India CR Patil ka bakadeu baka jing tuj ka Indus sya Pakistan laban khang cisendon hau benai jeliu hajar peupra kane ka jing maham ka bakhadu ka penjur sisu ya ki jing ki bedang jur bha nandu baka India kalapen senge no ya ka jing te kular jong kawa Indus hau senam ka kendai spa nriu peu hadin ka jing sya tombor jong kilono hau benaya yong hajar peusan ha palgam jamu bat Kashmir ha kaba penriu kibriu kilayam ka New Delhi kala keno ya kileno balakarsan da ka Pakistan halor kane ka jing sya tombor bat hadin kata kalapen sange no ya ka jing te kular balapen ya so da ka World Bank da ka boong bakan sakut tat hadu baka Islamabad kan sim ya kilat kilinti kibala ban ngej bat kibala ban le Persya ya kileno kibaya lat ya kipun ka jing te ka sensyar ya ka jing sam ya ki nakawa Indus bat ka ai kumba prapeu persen na ki jong kawa sya ka Pakistan kawa penlong ya ka bakongsan bha na ka penta ka rep karyang jong kari ka jing penlang bat kayo ka kot ka ba khamhe ka Pakistan kala Persya bunsin ya kene ka rai jong ka India da ka bakentho baka nokono ka jing penthut ya ka jing tuj ka kan wanra ya ki jing ma ki bakrau ya ki million ngut ki briu ki basyan ya ha korkom pentrekam jong kiwa